Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Seng Samla Dong Mawpun, Umlyngka, mynha ka sngi Saitjaiñ, ka 1 tarik u Jylliew 2019, ka la pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong, ha kaba baroh ki nongshong shnong kane ka dong ki la ïa mih paidbah ban ïa pynkhuid ïa ki rud ki kiar jong ka shnong. Kumjuh ruh ïa ki jaka saitjaiñ, ïa ki wah, naduh Lum Diengmet shaduh Jingkieng Mawpun. Ïa kane ka jingtrei mon sngewbha la kyrshan ryngkat ka jingïatreilang jong ka Tulba Upper Shillong Unit. Kane ka long shi bynta jong ka jingrakhe ïa ka World Environment Day. Na ka liang jong nga sa shisien pat nga kyntu ïa ki paid nongshong shnong jong ka Umlyngka hi baroh kawei. Ba nangne shakhmat, lada dei kiba saitjaiñ, khamtam ïa ki kynthei kiba bun kiba saitjaiñ, kin ong noh kiba ka im jakboh na kane ka wah Mawpun hangne kaba don hangne hapoh dong ka jong ngi. Te nga kyntu ïa ki ba nangne shakhmat da ki saitjaiñ, kim dei ban bret ïa ki jaboh ka jakhlia shapoh jong ka wah. Kin burom lem ïa kaei kaba ngi la shim khia ha kane ka sngi kaba mynta. Ba ngi shim ïa kane ka sienjam i barit eh ka jingkum ka dak ka jingsdang ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka sngi kaba mynta. Te nga kyntu ruh ïa kine ki shnong kiba markhap jong kane ka shnong ka jong ngi ba ban ong noh naduh na 3 mer, naduh 4 mer, 5 mer ka tuid shane sha ka wah ka Mawpun ka jong ngi. Te nga kyntu ïa ki ruh nangne shakhmat ki thaiñ Upper Shillong kiba hap lem baroh khoit haba kaba ïadei bad ka tuid jong ka jaboh jong ki shane ba kin ym bret pathar shuh ïa ki plastik namar ka tuid shapoh shaduh shane sha wah ka jong ngi namar ka long kaba i sait met sha haduh katta katta. Ha ka por mynshuwa ba ngi dang rit ngan ïathuh ïa phi ba ngi dang rit ngi sum ngi sait hangne ngi jngi hi ruh. Khamtam hangne ba ïadei kane ka wah ha ka dei kaba kham hangne harum khyndiat. Ngi jngi ngi sum ngi sait ngi sngew khuid sngew muja bha ha ka por mynshuwa hynrei ha kaba ïadei bad kaba mynta te la long noh dap da ka sngewsih khyndiat ban ong ban ïohi da ka long kumne. Kane ka wah ka dei ka wah kaba hapoh jong ka shnong Umlyngka hi kaba ngi don khyndai dong hapoh jong ka shnong. Ba baroh jong ka shnong hi ka long kaba shaniah hi na kane ka wah ha kaba ïadei lem bad ki jingsaitjaiñ, lem bad kiei kiei ki jingdonkam lyngba jong kane ka wah ba don hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi khamtam eh na ka liang jong ki seng samla jong ka shnong bad ki seng samla jong ka dong Mawpun hi baroh kawei. Te ngi la ïohi mynta la kumba katto katne snem ba kane ka wah ka la jan duh bad ka long ruh ka wah kaba la ai i duh jingkyrmen na ka bynta ka jingbha jingmiat hi jong ka shnong hi baroh kawei. Namar ngi i ba kane ka wah ka la dap tang da ki jaboh kiba la i sait met ban peit. Te khamtam eh ha kaba ïadei lem bad ka jingbret pathar ïa kine ki jaboh kum ki hokis, ki bilor, ki plastik. Teng teng ngi i ba ka don wat ka jingbret wat ïa ki jaboh khunlung ruh. Te halor jong kine kiei kiei baroh te nga sngew ban ai khublei shibun ïa ki seng samla jong ka shnong, ïa ki seng samla jong ka dong Mawpun kiba ki la don ïa kane ka jingkitkhlieh bad kiba la ïohi jngai na ka bynta jong kane ka wah bad khamtam eh ba ki don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka imlang ka sahlang hapoh jong kane ka shnong lyngba jong kane ka wah.